MLA berem uba adan basai moj. Ulapan benar bagi jingelang ba nak bentaban sedangi ke revolution kan long hak rutrik urumpang arjar arpau hak por kat arbaje hamadan student jayau. Kimat banya keren kalong banya kon yi an ke sorkar bat kibor nak benta ke jaj benriu. Bat kumju ikimat kibabun nadu ki kam bamsap ki kam kamai ke ji ke yok kot kajing penjat ikamariang bat kiwe ki jing ka revolution ka thau bun ndrei ka ne ka de ki jing ki jong ka jaj benriu ko bejai ka jing ki ka nong persya ke sorkar India om ke sorkar jela namar ba ke sorkar jela kamla banle ye ulah kedawe ke jingdon kam ya ke artikel lais pa nyopuwei ke ba ai bor purai ke sorkar jela hak ba ki an ke sorkar pedang kamla bantuklar lada yo ke artikel lais pa nyopuwei ke ILP ru kan tre kampura ndre ki breu kin klumar kane ke artikel kan penklani ki dor bar snong bala pen ku bor ka an bat kane ke revolution kalong ban pen khoj ki jing jong ke judgment reu ukhasi ude bandon ke jakaputa om ban chuklun te gi he spa ki reu khwan mentoi kade ban ailat ba omla ban the tang uwe ubreu tang namar bo udon spa kita kasi ban pen bana ba ngala pen be ban lum ya ke jinglang pa ba hakan riu trik hakapor kan arbaje hapok madan student kami galong ke jing sedang teling ba kani bat ling ba kani ke jing kenu bat phi nga kwa bani we ya ki pa ba jingori ya ka jat ban riu kani ke jing hi juga jat ban riu kamdi ke jing hi juga nu go seng ngam don ba ko nu go seng manta ko mo pitip mo ngam don ba ko nu go seng san pathe wala ngala long unom ikma pa ba ki por ki ko mechwa te na wer nga khot ya baro ki pa ba ke badon ka jing snow kit kli ya ka lawai jong ka jat ban riu bat ka ri ke jing nginu me pe thani ki jing tolot ki jing na paramani ndre ngin wan da ko ke sur da ko ke jimut bangin kendu lang bangin shimi ke sin jam ka bangin yang rang ba ka jat ban riu namar hadin bangila yo ela ka jong ka jala ngim shima yo pa ki an ki banya dai ni kum ka jat ban riu jing ko ka jong bani kedu ipi kalong banga ko apan pau ba hadin ba ngalai ki katu kan itli ki jing tho ki ka khobor ke jing pen shai rebri bat kini ki mat mo ki be lai kren pa ba kini ki sni adu ka ILP ka citizenship amendment act la don ru ke jing kan hanga jing tin ko ka six schedule ke ban i ba gadon ke jing persang ban bo yu pa ba ha ko umdum te ko mo wei ne ki mo ki badani ke jing kit ki bala ju kit ya ba ya ka jat riu la ko mu nongelam seng balang bat ko mo MLA te na shukwa ban bo ki ba shai go be khmat ki pa ba kin tit cái cái ta ILP cái CE bat cái six schedule khang ba kenang ban pen song nure ma ke jimot ke pakat ke jumki hadin tu kala don sa ke interview na kalian di electronics media bat hadin gani kala mi ke jing ka sur ke jing karpa ni ke babon ba ke la pha de ki message ke babon ba ke la phone ki babon ke lawan bani kendo te bat la i lu ke la don ke jing tho ke bor ki bang ngakwa ba ndei pangan chu ai tar kat tu kan ni ki jing tho ik ko bon re ban mi ban yara ban pen shai ki pai ba ban mi shakhmat te na su tho ba kadon ke jing dawa ba kadon kam bang mi shakhmat te Denmark kata kadau ha bala klinga de ki ka to ni ki no tho khobor ka ipat ka linti shakhmat ka bangila namar teng teng gum ka jat men rimo ni ba ka julong baru kom ba hadin shibon ka jing ki ka bakhan ka shukut la ka kut ba ka ja ka kuntu klem da yo ya ka jing dawa mo jing ki de ki snem cha te bat ngalai wi artikel iban pen kan mau ini ku kajak beri baga judon ka jing ong ka judon ka jing kren baga jing hi jing kim position sino te kalami ko ke jing kli ha bakam tangin le no hatong ishun ban sam no ni kakta ya kajak kan kakta ya galoi jo kajak beri nang tangi phai shaka imlang salang long chi ku kajak beri te kai ka banangi kalong ni don kam ban ra ya kata ka jing hi ka baklan revolution in the form of a revolution ka jing hi ka baklan ka bangin hab ban ya tai ya kini ki jinge lagalong bangin dawan ka sarkar India ya ka an ka bala ban ya dai ni na ki jinge tu ko bat ki an ji sarkar India lagalong bangin pai kumno ban pet ya ka yo ka kot ban khang ya kita ki jing shim ka bu ban luti ya ka spa mariang ka bu le lo ku ini lagalong ban pai ru pat shala ka jong ka jai beri bangin ya pi ya la ki jing duna ki jing tulot ki bangin dan da ka min sim jo ki jinge kata kadai ke ba ngai i bangidon kam ke revolution te hadin bang la penmi ya ka to ka kentin bangidon kam te kala nong hot shispa ken priang mo num don hi munum lu bla bani ka jingkar shan shispa ne ka bupon ka sur ka wan ba ni de ben mi ba ni de berseda parok ngat ki no so khobor
kaba nyilak berlek nam tak ajak hatu mencuon no bagan selok ni te ko bu it ala ka jong ajak re ba dia kering ni ngimlak banong bangi syuhun no te kai ke bangang ngi nama la serta plat ki jing e kamde e tang kata ka jing da ILP lani ka jing persya ka citizenship amendment act ne ki don shibon ba ki issue ki ba kata ya kalawai jong ka ajak re bat kari ka jing bari ngi phai shi ka yo ka ekonomi ka jing